dei ban yo be ngadale am tur biang anyway imla ban mani you play kat baman kita kumbai keren yang mentandu ublay jongi ublay ubale renti ubalong renti a god of discipline, a god of order. Ndai kata bangin shu somehow ublay sto yang ingin le tur biang tur tang mingela nget aku kamdai kunta tadai tala da kibriu ki kli ya ka bakin yo ya ka jimpun baik. Praise the Lord. Kino kibriu kli tang bersyukuri ban penderem ru te kata kawan no bomman lada kialap kan no lada kile kan no le jaseng lu mustap lu damiat ro dah ka sengi jong jing bishar try pidai way la comments ke potternet komto ndai fikwa ban kala ka bomot ndai fikwa ban shupenrem yiki shakri gula jiet jong blai Yoroi choi ya ngo you blai hakade ka post si sien ken ni yo biang ya ka ban peteng ya ka de ka jinge kran ke jingi he bingla ekran menchem tiyo sepang kani ka les jong kibriu ki ban poi sidujok bat manta sa hisien ngini yo biang ya ka ban peteng ya kani ki jing hikai na kaktien ki jong blai bat hakade ka por shwa bangin ya chakmat ban ya yo biang ya kani ki jing hikai na kani sepang kani ka les jong kibriu ban lech sapo dujok ikwa ban pediang sobhai pi iwe pi we hakade ka por haka kerteng betiang tam jong blai jong Jesus Christ ngida so comment ya ka por ka jong pi ba pila ai ken karpang ban pelut ya ka por ka jong pi ban sngap ikini ki jing kai nganget bakanom long ka jing do nong Alright, hadian bangila da pelat mencem tiyo ngila apet iki comments ki jong pi ngila i babon na pedeng jong pi pidan cibun ba ki jing keli bat ngi i shisha ya kata ka jing terang jong pi ya ka jing shisha kata ka jing sliang ka jong pi ka jing shisha ngi aingu you blay kan ba pidan kum kata ka donon namar ka perthai bang im banta babon ba ki priyo kim kwa shu bantip ka jing shisha khamtam lada kren ya ka ktien ka jing shisha na ka ktien ka jong blay but ya kini kiles baro bangila ikran mencem tiyo alright ladan ba keli ladan sibun ba ki ba muduiru ladan sibun ba ki bakran persya ada nakaliang ke jongi ngimdan hangni ya kaban persya yano ngiklam keran ya ke aka ka ba de ke jinghikai jongi ki shakri jong blay na kani ke jaka handre kamde kam ke aka ke jinghikai ka blami na pok ka donot ke jongi ro kamde ke jinghikai bengla susyem na ke internet na ni nang tai handre ya ke wei pa ka wei ngida syembet na ka ktien ke jong blay but kamde kata ka ktien ke jongi kabombot kitu ki aka baro bengi ai bangila batai mencem teyo bat ki bangin seyok ban batai biang sementa kini baro kadai baka ktien jong blay hi ken ka ba maham kadai ka ktien jong blay hi baka makahi ka ktien jong blay ka pentip ken bakum kini ki kinom yo benta ha ke hima ka jong blay tadi nomor kata wanom pediang baka ni kadai ka jingong jongi ki brio nomor kini ki baro ngipen scam dei betang na ka ktien ke jong blay bat dei nomor kata ha kadai ka por pin ai ka por ke jong pi ba pin pelut ka por ke jong pi ba pin sha skor ken bat kanom long ken ka basap e pi bat shwa begin ya chakmat ha kadai ka por ko ban priang sobharo ki shakri ki jong blay aingu you blay hakadi kapor basa sisian hadil aslam ba ngimyo syukum kani kala andai aingu pat hakapor kaya kababit ke jong blay bingi yo kan bingi don biang kat ni sangut kum ni bat ngiso komen bidan i pastor bante pastor maulong ru hakadi kapor i pastor fair bakum juru i pastor rang nganget babon na pedeng jengpi fila bun ba ki komen sila jukli chano i pastor rang idan chano pastor rang idan bat menta sengi pi i pastor rang bat nganget menta sengi ru ma ir indan sibun ba ki jeba bin kin cepi nakaktian ke jong blay ken habang iyo kat bangi dang ya slok nakaktian ke jong blay de shwa ma pastor bangi ni ya chakata ka jing peteng ke jing hikai mo kum bangi laong ba ki dan sibun ba ki bekeli nalor ka ki bangi la hikai mencem tiyo sibun ba ki ong ki berkidan hakajing artatin mo ni ngalap mana kata kajing umdum tingin iyo kan hakane kapor ke ban pensyai ya kita ki jubab juki nomor kadan kawe ke jingkeli na hakatu ke comments bang apet iong ba mentoi ra ban pha jubab bikini ki pastor potenet nomor kim jubab ti hande ngi ko an pensisai pi ngim dei kum kita ki sakri jong blay ide kita ki sakri ki jong blay ki bakloi ka ban jubab hol ada ngimla ban jubab ling ba ka comments sendai pila ban wan sinis ko office potenet di pastor bante idan kan man kasi baar basi sejan ba pila ban keli ni idan kan ke jaka ban jubab pi na ka tin ke jong blay te hade ka por ngini ya chakmat da ka ba kan puli gani ke jingkeli mor ka ba nakiliang jengki comment section hi bekila ai but kadan kani ke jingkeli ki ong ba hakas ni pentekos 8 baptis lai hajar ngot bahakatu ka jaka ki ong kam simla dan nei ki yo hakatu ka por man pen baptis hadu lai hajar ngot te kata ka de jingkeli ka babon tam ha ki comment section te hade ka por ng IT ha ki wen ki pastor mo ka de ka por pila man pen shai lam ya kata ka menta ka de ka jingkeli Kulis bone ya ka jingkeli ba pibu apning jungi o ninjuba ba kata ka jingkeli kumbangi puli na kiting ka jong blay lo kata ka jingkeli ka jong pi ka kam tho hang tu sipang kita ki wa na kita ki Henry ngila da batai sha ya pi men haka episode baldap
ba ngi batai phang ka jingmut jong ka jing baptis la ngi pet na dictionary Oxford na ngi pet na katin jong blehi jing baptis mut pengam hi pengam kemut haum tukum ta bangi puli ha katu kal nongi jong kam ki apostol kal nong ka baari hang tu ha kadukot ka bakhat saw tar hang tu la batai phang gisnong la batai phang kita kirang ba Judea bergumju ya ka snong Jerusalem habangi wa na ka katin jong blei berkumju habangi wa na ki jingtho ki ba ngi pet ngilap kidan kumba sibon ba kiwa hagasnong Jerusalem tukum ta karpa sedan ni kapor bangila ewa menta ngi batai pi kat kum jinglap ke jungi kiwa ki ba kumnu ba kedum ki jat wa kidan ha Jerusalem Pila ban cek ya kidi ki jadwa mah hapo ke Google aingo you blame tak lembakan di teknologi pila ban search hapo ke Google setype bang tu ki wa ki badan hapo Jerusalem kidan ke Jordan River, Hasbani River, Habesor Stream, Kishon River, Lakish Stream, Yakor River, Ayalon River, Nahal Alexander, Nahal Tanimim, Dan River, Gaton River, Nahal Harava, Nahal Hamanim, Yarmuk River. Kini kidan sibun ba akiwa bang hamsim kerteng kidang don su hari kata-kata teligi kidan. Tadi berkata ke jubab mangat pila iyo sepang kini ke jingkeli. Ba ke baptis kum dola baptis kita kila hajar ngot. Kawan hak ketin jong play rokodan kawe ni kiwa ke belajar kerteng. Ngakar pat di pesafer ni porin pun pulih kan. ho ngila batai mesim tayo ya kata ha gospel jonas kul nong balai de ba apo art terang tu batai ba ujisu ringkat bagi semran kilej tak ribri Judea kata ko mala batai mane Judea kadang kirang ba Judea ka bakon top hiru Jerusalem ni kata hang tala batai hang tu bagi laisa bat ujisu kita semran klam baptis teu yonesru udang baptis ha ainon hajan salim ko mala batai menta de sadon kidan kita kiwa ha kata kacaka ko makala yatu hagan kitin jumplay Tengah kat pilasha ya katu ke jingkeli ba PPI bat hakani kapor yang ini ya pat sakawai pat ke jingkeli besar hakani pat bakia baidehi bat ke jingpen baptisi Nambar ha macam tiyo ngila ikran mah ha bedis pang jingpen baptis kadis pang jing pendap ya ka hok barok. Ti kiong hang ni kawen ni comments kiong komta te ban pendap ka hok barok belim pendap no khulung takadau babubun ki balang ki pendap ya ka jingpen baptis no dok khulung hi khnang ban pendap ya ka hok barok. Te hakano kanong rim pastor kata bat kalong kabam di bat kum kitin ke jong play. Tangan berjubah mai kata. Pi ben pendap ya ka hok barok hap keli syoi ke jingkeli kelung hok na pom. Kababel ke ong baik hadu ubriu undala tip te sepang ka hok ka pop ke jing bisar. Kelung tip ya ke eru. Tadi tau David abo kon so u yap ro. Utip tikena bu new kon. Udan hau belai. Namar belai ya ki kelung mju pen baptis, ki kelung mla eru ban le kumta, ya ki kelung hap pen kentang gen ya ki. Tadi ka jing pen kentang kala biang haba ong pen kentang ke bomot ngi IT ya ki kon. Mo? Utra yo bentano ega jingem ke jong kita. Bakilong kita ke ega jingyo kanti ke jong tra kan. Tani ta ki kimi ki kpa ba ki ka ki kon ke Bible ki thu yangi wadu Jisu podang red ru lapan kentang tiu. Bakata ka de ka rukom blai. Tani kata ka rukom ka bau blai hikai yangi bangingin ne hapen kentang ki kon. Tani ta mar pitit kali lapan kentang fish na yeng lapan kentang ne kano wat yo kon ru lapan kentang. Jadi kita ngipin kentang kemut ngi IT no ya kata ai syautra. Jadi kata handai ban pendap ya ka hok baro tekade hadu ndala sngotu ispang ka hok apop ka jing bisar ka jong blai. Jisu ong ya kata ong ba ong khilaj ke perthai ban yalap ya gospel skim rio baro. Te uta ubangai hap ngai chwata. Kelung maplin ngai no mo. Mi kepala jong rompat itu ba. Tekade kata kan. Kata di Indonesia. Temde bangi penram you know, mangim de bangi kawang keti bun sin ni kata ngolangi keren ke jing sisa long mustanar ngi rim kwairen penmong you know. Tambah ka jing sisa pa ka de jing sisa de. Kung ketin ka Marbo Jisu ong ni kata mo fina puli no Marcos long bakhan rio. De khot khat san khat rio to kata tho shai kedar. Wong kilech ka perthai ban yalap ya gospel shi ben rio baro te uta ubanget bat yo pen baptis on pen em. Kamot hap nget deng tes pen baptis hap yo jipedem bagum jo ang to ong uta ubam ngai pelapan ram yu pen Pedro ke jingalap ke jong u Petros ka sngi pen kos ong te fin kala ke bomot chua mo hap kala ke bomot te sayo e ko ke jing pen baptis pelapan baptis ke teng u Jisu ban yo ma pi pop bat kabalai nang ta kalong bet yo pediang ru i jing ai ke jong siam ke te kata mdei ba
ngi kai mangi da ka jing start beriu te kata ka khtin ka jong blai hi ka da pen shai padeng ta ngi puli ka ju is ka ju ka khtin jong me ka long ka syarak haki kijat jonga pakai jing shai ka lenti jonga tadeng ta la da ngim puli ka khtin tlesing ila ban ya ka bangimon hendai ha bangi buat bi tik ka khtin ta khtin ka la kran shai ba umdai ka khtin jongi ki pastor te ngili tengi pen sawai ka iba ka bible ka ladap kran ya kai ka bomon sim jong blai ladap kran tengi kai ya ka tahi ka syong pat api ka tamo pi ko ngo ne film ko ngo but kadai kita ngi dang kran itu ka subject te pastor ka subject ka ba ye kran mi sim tio ka list jong kita te ki ban poi shudu jok but ka way na ka list am kidai kita ki ba khot atrai basuma bahagata mano kita kim dai kiba klim kiba oria kiba le imdai hendai ka pop jong kita kiba khot atrai ka pop yu kata baki kile ya bo jisu angam jula itu ifikile no nanga pigi batri bamat ka if ka pop am jong kata ka bakhen sting ya khtin jong blai ka bakhen sting ya khtin jong blai kyo am le dale akum nir longi dale am nir ngi shakri hu blai de ngi shakri hu trai de barabang ipuli ka khtin jong blai ki sipai ki jong usol ki mut bersyakri hu blai henry ki klem le pat kat kum ka jing betha ka jong blai wang pniap le baro henry ki syakri ki jong usol ki sipai jong usol ki ong nginum pniap ye kini ki lang brot mdei na ka banta bangin bam ya ladi henry ngin wan ra ini ki lang brot na ka banta ka jing kinya yau trai ngin ai shau trai mdei bangin bam ya ladi ki perkhat bikin le hi na ka banta utrai kinle hina ka banta mo kataka jing sngobha ka jong trai tamang iyang ne utrai unum sngobha ladang ile kumno ladang ngim persubhai u daga bang ya kum khatin jong tani tangi persubhai u blai daga long ka barit na ka bakraw ngi persubhai u blai daga bang shu ko ngu but ya ki instructions ki jong ya ki jing batai ki jong bat ya ki jing pni ki jong lam da kum tangi le kano u blai ram kam tan jimat toire subha pulis nang tu na ruam lenong ga ba shpog khot baar namar nga pla shapang jongki bagi don kata ka jing so shit ham na ka bantau blai rai om ka bakum ka jing tip kadi kata dan tadon ka jing so shit ham nam tau blai shakri blai best plat kata tang balada kam dai kat kum ka khtin ju blai kat kum kata ka jing tip kalong le no ite kadi kata la penlang ia kata tang basulong no ko bathe no semadan da Ublay pediang dia kata. Piai kemat jublay mantre. Kumba ong pi pastor menta ngasung kada kadai baik ngam menjur. Mat kindat pastor suban rap halor jong kata bakran jipang ke jimpen baptis. Kan mau ke jimpen baptis kadai ke choice ke jong individual. Ane ke jing rai di marmet. Omla ban pan rai ya ke jimpen baptis janore yano danore dano. Ke rai uhaban sim dalade. Kata kadai ke jimpen baptis. Ke jingpen kentang kadai ke benta kata baki kime ki pa ki sim ya karan ta ki kon. Kadon ke jingmut ke baya per bak lebak dia kata. Tadai no hang tadai namar kata bo Petrus uyalap ki pediang neutral badhadin kata ong fidon kampat banyo eko jingpen baptis. Namar kadai ke rai baki lai sim kita ki lai hajar ngut. Hadin kata san hajar ngut berkum ta terter kaya. Kadai baik ke rai ke jong ubriu shimet. Kamdai karai balapan rai ya nur ya ngamla ban rai ikon lajong syapang kacing pen baptis kadai karai marmet kajong i harengala ban rai nak benta jong i kadai bangayalam ya i sya kacing pen kentang ban nga IT sya utrai ngas ngongu yu utrai bai ai yang ai di ikon mo pastor ilakren ya kan benta mo ombro ba ngata trafi ka ka ang deken ma ka probab nang bakhan ri mo kalenti ti mat babait andre ka bakut kayalam sya kacing yap namarangi perkadi dala dia ta. Tadi kata haba syakri ublayam ngimla man perkat dala dia. Okey pastor kini kiti ni pi kendiat ru. Kadang ru mena kolosai nong baar kat khot ke baar po. Subha puli pi kendiat nang tu. dara pilayap no lem baru kris na kata ka jing kai jong ka pertai balai lakum ba im ha ka pertai pisha ilade hakiniam kiruko Keren syai kata. Ada ngila yap no bak kani ke pertai. Mo la yap no tagi jingla pertai la yap no kita ki baro. Ta boleh pat ngi kwa ban imbiang ha ka pertai ban sya ila di hakiniam kiru kom da. Marga jing pen baptis khulong ni kita dapat i na history pi ibet bak di jingla niam.
kajing ben baptis gi kelong deh. Takade kata boleh bisa ele kini am kurukom to pulis ang to om sno pastoran. War kata, wan mat, war taba. Kabumut ingim deh itu ban kata. Ya kata ngim deh ban mat ban teba ya kata namar lada kamdan nak khtin ke jong blai kalong sisa kumno ko ong to. Kibakum kita kin jot no ha kaba pendon kam. Ani kamu ladangi penon kam ya kata. Ya kaba blai ong wat kata wat mat wat teba. Jot deh kata la om deh boong manga takada wat judam deh nga. Ni yang iki pastor mah. Kababa ka kran shay ya kata bud apostol Paul udai usyakri jong blai ubelas le do mensim bakoi ukran bait daga bor mensim bakoi. Daga jingpen pau mensim bakoi ong wat kata wat mat wat teba. Lada pile ya kata fin yap bita. Ani kau kumno? Kabakum ki adong bar ki jing kai ki brio. Nang ta? Kibakum kita ki dot shisha ka jing thau nang start. Shutau hi me Ha shutau. kaba mani, kaba mon. Kalba man yu blai. Bar ha ka jing so red. Bar ha kaba pinstom ya kata kamen. Ha. Henry Kim Long ai. Ha kaba yale ya kata ka jing persubha ka do. Makiki barok kadai ke bakan jadok sudah. Tading da ketin jublai ke kran syang puk om bait. It's useless. Ladangi ni sya el di hakin yam ki rup kom ha ke jingkai jong ki brio. Ladangi shu thau nang start hi man pun mi i kumno dah ka bom dan ketin bulai da. Bading ta ko ong tu em ba ka kran syang tu ko ong ba gini ki brio pat gi da smoret bhai te i kum ba ko ong ba ka ketin ke jong bulai. Dei kata ka bashule smoret kalam da ko ong i ka ketin ke jong bulai ka tai ke de jing pen he. Katai ke jing sarong da. Ka jing pen ret ka dei bet ya ka bangin pen ret ila de kat kum ka ketin ke jong bulai. Tading ta ladang ngingim pen ka ong ila de ketin jong bulai. Usol da udo no ke jing long sim namar bo ya ha ka jing sarong bo ya ha ka jing ong jo ki wai. Ha ka jing ong ki sipai ki jong ong. Mbe ya ka jing ong ka jong trai. Tading tang yap man sa skor ya ka ketin jong bulai mbe ka ketin jong pat ba. Nega ketien jong no. Tadi tang yapan tip yang nega ketien. Lem da kum taam ani isu. Kadang tak kata jing so shirham ni tak kata jing so. Mo jing so commandment shikri blai ndre la da kamlong kat kum ka ketien. Kalong ka balan ai da. Jadi uji suruh orang tu kan ya, hak gospel juga ane selong besar kar arpuar. Orang pia mana boleh kat kum ya kabah pimtip. Ngi mana boleh kat kum ya kabah ngi ngitim. Dia kata uji su tip teh, karukam kumno ban mani you blay. Tara uwan knak si seperti ruai ngiling bang nekaktian, bingin mani you blay, bet kat kum nekaktian. Maruang teh kene, pipi mani blay, pim tip kata karukam kumno ban mani blay. Tadi kita mau ke pastor pila ong mapi, mau nganget kanwan ra jing sya pi, kini ki hinban ki para nganget pi be comment su ang tu pi dan ke jing klumar, habe de kini jing kli nganget pi yo jing sya ken halor jeng kini ke benta. Bat ngin ya, pai pat sakawi pat ke jing kli pastor, habe de pat halor jeng kini ke jing pen baptis si. Mau nganget kan dia li pastor benti ngasul adab jubab la bon sien hi kan ye, bat ha khabar step rup la jukran la bon sien te. Ki ai nuksa bet pet youtube brio badan halor ke ding pena na. Pet youtube na klam yo lat pen baptis kumno pat udan bat uji su hapo paradise te. Dia mohon dia kepor nganget gini yuk biang kendia tang macam pensai ya gini ki ban para ki badan jikli nganget hadian jo kan ye pinem dan syuk kum kan ke jingkli pini asandan ke jing pensai pan ati ni pastor biang sesisian dia kepor pensai katakan kum no udakat halor ke ding penapan uyo ai ke paradise klam dalet kum cipun baptis Tu dah ka eloding pena klam pen baptis pai beneng. Tebelin pen baptis kelung ru. Monu kam hok. Hok kelung itu dah ka. gede Tu dah ka bawa pop sisa ru lek beneng tu. tu beli kelung pen Beli baptis kelung pen baptis. Kelung litas ya direct weekend. gede itu Te beli pen baptis pe kelung. Kata ka jingkeli ka basoton lat ki kwa ban syai. Hari ka jingkeli ka bariam dala dia. Kumba kladon ki bakli no jisu miyo ka bor na Pu jisu kli tairak iki ka jingpen baptis ka jing anes ka dena no. No blay na no brio. Bar ki parisi ki mla ban jubab. Namar ki sutho kata ka jingkeli ka ariam la dia. Hang ni ka jingkeli ka bomot ba ngamtip ka jingmot jong brio. Han reng ngan shingi shikum bai pastor ila chem. Nila masung tho ula balong against ka jing baptism. Ma ban pen ngam ong la biang dan kam. Henry lada dan kam ka bomot even ki baptism infant dan kam ken. Namar ka bomot utrai ula ban penem. Klam ka jing pen baptis. Kalong baik kata bari pastor ada pensai mentan ma. Pi udah ka eloding pena. Nakapor skapor ngipin kan mau kata ta. Udah sungu pelat
ya ka jing penem ke jong trai te u hang to pi tharai lada ulaj em na tu da geding phana trai unom lech kom jing baptis Unlet. namar usungo pelat te maka babel ka ong kata uta bola yo map khambun am uyet khambun da uni brio am usu bola yo ke jing map ka bakra pelat no Jesus Christ tading tam udah sung it pelat yu trai badeng ta la daula sung it am ya ke bu trai ong am unda le bit mentam menta da mar boleh ba it mau pastor fi ong mana namar ba it ta namar ba it ta Rồi. tak kita perkat katu ka brio ka klem don shu ya kata ka jing tengkai te katu company yang ka barem dor namar ba kalau yo ya kata ka jing ma ka babun dah Nutra jaga dah bante kata company yang kam lele nyukli bukan koridor kam lele ka nyam bin kam benut shu ka ya min tu ka site ka do ki kijat ka nyat ki nyukli jangka bat kumta te namar boleh bakala it pelat bumi udah kai ram hagading pernah udah sung it pelat di try ada you a chance ban hiar ding pernah deh orang ya jisu pen baptis no kan Magari gajing sisay kata. But namar gajing pen baptism kumangi akran hakani asngi mo kami bet nakata gajing it. Balay namar kay kabo Chris ulale nakamata jogi. Kata ka di gajing sisa. Abakawan kajing pen kendo ya ka pop ya ka hok ba kajing bishar ka jong blay ha kajim ka jong ubre bla jot ubre bla ram ubre bla deben yo ya kajing yap. Aba usutho ya ke ka bo Chris ulale kata ka jimbitar ka ba ubreo di bendi u Chris ula shim ya kata halade badu ai ya ubreo ya kata ka jing ai wa ubreo ya kata ka jing snai but aba ubreo yo ban mat ya kata ka jing ai but ya kata ka jing snai ka jong blay ha ka jim ka jong ka pendap ya ka jim ka jong u da kata ka jing ai ka jong blay but kani ka jing ai ka jong blay ka ba u umat na ka jing ka jong u ka penmi ya kani ka way man pen ko ngo ya kata ka khtian ka jong blay ma uni u blay lali isnai plat kan e yu bangan pen ko ngo ya ke ka ba u ukren namar ke ka ba e tamdu di ma u balale na mata jonga bad mo u shu ang yang atang kan e yu bangan pendap ya ke ba try ukren narang ipet yo naman rute wong ani le yu le sta shawa Jordan ban pengam ya di hang tu wong le yu kam idon jingmut kata sakawai ru ong kawa Jordan wong hatu kiwa jong ka Damascus ka parpar bat ka abana hatu kimlong ba kiwa ki ba kambiang ban ya ka Jordan u yu ibit kata ka ka balong insignificant de ong be na yu henday namar ba open ko ngo em tadi tahu yu kia kata ka di gajing sisya yu kia but oi fi am kumbangi crunch pang tu dekat lo ka ding pana kadisha lara u kulai ben hiar ka ding pana am ngau kulai ben bendej kom jojim protes marka de ke ka bo bleu la le te berkat fi jumudor ban yo sngo ya ta khtian benong ha ka digaski menarikat lemban ga ka paradise usu thu te ka jinglong jol jong udana ka tu ka ding pana ru namar blei ka jingle ka jong hari ka sngi par kata klimat bau pai ka khamat ka jong show Chris but ukhat ya ka kerteng ka jong Chris ukris uang ha ka digaski mendan ga ha ka paradise kata ri ka bakong santam do ka jingai ka jongi ha ka kerteng ka jong Jesus Christ but la dagi mat ya kata ka jingi ka jong tra ka jim ka jingi ngoi fi kan pelongi bengin pen ko ngu ya ke ba u ukren Jusu ong te kata ong ba la fi et yang sumar ke ktien jang ong la da fi et yang sumar ki hukum jang aro tagare kata kamot ngi habangi et ngi le ya ka hukum mar ka jingpen baptis ka de ka hukum bi tangi le ya kata te mar ba et mdei ba kalong kan diam ka hukum ka dustur ngi le ya kata ban yo jingpen kan ma ka jingpen baptis kampen emre no Kadip so weni kijing kili kawan kata kyong hana masu penbaptis la penem la yo beneng bet penbaptis nganget kan yo kijing pensyaro. kade kata Katang babon pastor ki keli bai tang spang ta ka ni pena de. Kim ju keli pada stoi dekat tu dia pena. Kia pan check kalau jong tu ki di tu dekat pa dun pena. How tu we ta kan da filok tu dekat tu we tu amen. Ya fi di wen tu we tu dekat. Ya lo ta res tu poise tu dekat em. Kadang yo kadang la dang yo snow na ka por baptist te. Kamut la aingu try bu je klim kata. Kamut bu je kli jong yang kata kamu bu je kli kamut kadan ke po jong pi. Jadi tak ada semua sejalan no. sale na ngi da man si sa jan Selain no, nama kata ngangit skam bu je kli na mar kadan ke bashan na kadan jong pi.
Te bang aku apa nang pi, aingo bau dong di mense bukut pen kendo pi. Sawano mang sejan akan dikacaka aku bejing judan ke jing baptis. Swansanya. Magkata mo pastor, kajing pen baptis kadai kadak kabangi ong try nga eat yame. Try nga ko yame. Try ma me uba hok, ma me uba klem tok bria, ma me uba janai me le yakani. Ngarut terangan buat ikidin jat jong me. Namar ma ong kalong kajing pen dapri ka hok baro. Kadai kata try nga syukur ngobat. Magkwa ban yo kata kajing pen dap ya ka hok baro. Kata ada gajing sisha. Kata ada gajing sisha. Ma boleh kataru kadai ke bang nga shemele dia hala gajing em ka jonga. Nganom la ban ong chipang kibre nga kren ya kata ke experience ka bangai kendo baru boleh. But ngasuto ya ka jong gajing em ngasuto ya ke banga ngalong ya ke banga ngale banga tebet kadai be gajing yap. Are ha ka snipat mga yosngau ya kata ka gospel ka jong Jesus Christ. Ka yosngau ya kata ka jing lap na ka ktien ka jong boleh. Kawan ra ya kata ka jing yeshem ka jonga baru boleh. Banga aingo sya yu boleh bu wan man penkendo wan man kata ya ka jing ka jonga. But ngasuto nado ta ka sngi ba ke ka bu trau ai ha ka jing ka jonga ka debe kata ka jing ka betamai. But namar bang ayo ka ka jing ka betamai ham haba i pastor i wan ai ka ktien ka jong boleh pang kata ka jing baptis. Hamdan ngono ka jing arta tien. Ban ong bangan num le rai nga sutu be tai ka ni ko wei baka David penret ban David pen ko ngo be aktien ka jong blai ma la yeshem te bat ublai bat abala yeshem bat ublai ke ka ba ublai ukren ka mo ya pen ko ngo be akata ke ka bu try ukren Kam dai syo ban ong ban pen ko ngo ru. Ni kemen ban ko ngo. kemen kata kami na ka jing kemen de kata kam de ka bo ong ko da ka bor ka mala kren bene di posto molong kadi be ka jing rai ba marmet de Tang kata try ong pen baptis ni tanggung kata kata. kami na ka jingkeman de ka jingkeman ba ka jing ba tumai ka jingkeman ka basutu ba ka pop kom dan show but kloy te ben lech kata ka waru kloy te ben lech ben pengam ben mi utau bri ba tumai ba kata ka sisa abang puli pa ka tin ka jong blay am aga po aga to po banga lech kom jing baptis kadi betang ka ba yos ngo bet ka jikai na ka tin ka jong blay re banga puli pa ya ka tin ka jong blay kadi sa kum ba Jesus Christ uban kumbau Petros uban kumjuru ninong tho ke Hebrew uban mot abaki banam ka bomot kadai ka ba important ne kadai ka badon kam but unong tho apo ke Hebrew am wong ni wong na ba kumta da ka ba ino mer crunch pang ka jikai ki ba kiningkong shpang Chris yang inang ya chedu ka jing penjanai klembu pat ya ka nongrem jo ka jing kala ka bomot na ki jing le bayam ka jing ya show blay ka jing kai shpang ki jing pen baptis Amen. mot ka jing pen baptis ani kawan ka balai ka khamani ru ka berdingkong kabaningkong tamdo kare kajing kala kabumut kabaar kawan kay kajing yet shublay markabalay kajikai jogi chipen baptis Setelah pula kata ka ktien ka joblay ti kalau very exciting tu dia keren dia kata. Namar ngakan mau itu ke kentien dia ka bau syakri jong nama nu ong deh. Tanya puli yang dia po na ar kis ia mau tu nong besan. Kene ka dekat ka ba khat lai. Tiki syakri jong u kilawan hajan, ba kila keren u ki ong ru ko pa. Kukpa lada utau nang itu lupa ulah hukum ya me ban le ek ba kraw men om da le kata sakan ole le habau shu ong ha me tu sum batulong ko So simple. so simple tagari kata gini ki syakri na iba ki kham ngat ban kini ki nong but ta ban yu ni budon kam ya kata ka jipun khot ya jipun khia Bar kata ro kajing bentoy ya uhi de. ui kan Diri ki sakri. ha Simbol lelaki itu kisakri le dari kidi kinong shun nam ki ong bahabat yap no ni jempang naing pengam re. Shit you naing ngam yap no. Are aingo you ble bikini pat kipedi kata kamen sem biki ya jong kena ki ong be kukpa na ani wala da u syakri jong utrai mau nong itu lupa ong me le ko no kham menom le kata men le bi am sakan tam jong kisum batulong ko so simple tagari kata uksuit ma usi amat mo kan ni mo Kede so iu shun pa tak sila de da keren ni kanu subjek baru ki sultanan dot sin la keren ne ka cipen baptis te ka man kim sultanan. nak boyok thia ro kundit ma uksuit mo nak babun kam ro upi attention no te kata walaupun mi pat mo ki kentien ki bam sungut tenat kan Kede. Kawan rak kajing yeshun man. ora ka jing syun kan Ni keren ni kajing ka sisa. division ha ka met try te Ring ni keren ni ka Bible, ndai berkeren sabar ka Bible. Kede. Lamar babun ki hikai besar ki ong bet compare da kanu kom pipen baptis tamar ba ki ong bet ba kombo jisu matu sing la keren da ka ka gospel Yohanes long balai. Bahang tu ong ban khan ko umbat naman sim te.
tiki ong bet kumta hanam dan kamsu moi ka ban penbaptis hagom hana ka jing penbaptis jumen sim khut abyang hana kira ai nuksa ro ki babun ba ki comments ngi kira nuksa ki ong pet hana apostol Paul ro hana kam pengam hana ki usubukti hana kita ki banget mo apa kam apostol ka khandai te Handai pun baptis wala itu kadang. ta kan ki ong kumta ki ong kumta ta besar ka kam apostol ka khandai hana ki ong bo apostol Paul na usubukti ki hada wan men sim khut na penbaptis ki men sim khut ki ong syakri be ju blay tang men sim ka do om dan kam rate hana Kena ayu ke mench ko. Kindat lik pensyai dai bentamo. Kajing pun baptis u ay ki senran bakin le. Kema por jisur dalam dia pun baptis. Handai ka tien hang tu ko ambu alik pun baptis handai ki senran ki pun baptis. Ke kamram jeng ki senran ke dai ben pun baptis. Haba utrai ula pen kamti ki. Ke kamram ban jeng utrai ke pun baptis mun semukoi. Kam dai ke kamram jengi bangila pun baptis mun semukoi yunu. Ngamla ban ongan pun baptis pi mun semukoi. Handa ke kamram ke jonga ke dai pun baptis ki breu da ka bat utrai pun baptis mun semukoi. Kumno pat ka ei ka pelong namar ke fi kongo ha ka bakenja do pinyo i ka jikir ku kenja mun sem. Lam dala yo i shwa ka jing kongo ha ka do omla ban yo i ha ka mun sem. Namar bon sen ki breu ki perkhat lada nga kongo ha ka mun sem ka do jonga omle namar ki kot pat na ka testament berem ka bayadai chapang jongu David. Mo par balai u Samuel ula yo i u Eliab wang unik ke nyude haru trai wang ngampet ke bashabar ngampet ya ka ba sha po hana pinda lengo pat uni u David ule ka pop ke bashabar kata de ka pop klim ber shiba ka jingim ke chongo ka kulmar sundono nang ta vi keteng teng ki kot hana klam da sung tho ya kata ka mot kam ong pat pila ban le kat bamon shabar mar u David u bakla tang si sin ber ke ber shiba hap ka pop klem haden kata pinda pet ke jingim ke jongu kala ban pen bet haba uthia ha ka jing thia yap nganong ipi ula dei ban yap no ngakwa banong pi shwa ba on jet yo Solomon lami so we kon self style king lala banong ule hi dala de bang along sim hey bo shim yo Joab mo uta u shekri ngala banong ipi hey ba u David u shania u penyeng ni upai hadu ka singi jong jingyap ka wanra ya ka jingeh ya David namar bele ya ka ei ka bula le ha ka pop dei namar kata ha ka jing pen baptis ngilek ban pen kongo ha ka do bo trai un the yu man sim ba khoi ha ka man sim jongi lamda dei kum ta kam don jing mut ya kata ka bang ngin kren ya kata ka banta bat ngitip ru kani ka ba again se kini ya kani ka banta dei ki bam tip yu jisu dei bam tip ya ka tin kitip Henry kwa ban defend hinda somehow. ya ka jong doktrin ka jong ki Ya ka doktrin joki hoi. Dei na mau ta tentang ngi dakil gam onga doktrin. Kidon ni ka doktrin bor skim tip hiru ka doktrin ni kidon. Mo gilarang ikli kai ka nongrim jong ka jinge jong pi ki pe jingi kum neman. Kim la ban jubab ka jingkeli mo. Henry okay ngi jubab ikini ka jingkeli na mar kum ba pila ong mo. Baling ngim jubab abun jingkeli la don ba tho. Ngan ba tai ru kinya ni ka por. Nama kidon ki jingkeli am joki khulung. Ngin chia jubab lut bro ta kam su ya hab iken dei ka tang siong wan sha ka bible school sekali ke jikeli namar bale p1 man hikai na kaktir namar menta kidon ba ko akli ya ka jinkeli jong ka class 10 wat p nasari pat pas te ladang i jubab no kata ka de jing bakla namar yo pin num la ban sungutu komentar rakhna kharsaus nem ukhli japang ka shongkha tingin jubab ken namar kam pat dei ka kerta jong okay ka certain answer ki ai hakapor ka badai but kanda ka deki hangi shim ya ka win jubab muchwar ngi juele bon sen ngi jubab lom bakine mo mentas ngi chisha ka jingkren ka jongi ka dei sapanga list jong ki bre ka ben pois du jok mun pois du jok hangi ya poi ban jubab shay ini benta ka ngi sapanga jingpen baptis nga trai ka ta la shay lada pimpar shay man kasi sajan hakapor khatway baje ngi don ke jing hikai sapang ka jingpen baptis minot dala de banwan ken kindiat at least pi kendo marmet keli jingkeli piru pinhun wat ngiru nginhun habangi jubab ke jingkeli mo ngamlong api ngopi man ka sajan ngamong api wan no kani sajan kanu sajan pilai ka jingkang jongka potenat ka ple ngi kloy ya ka ban jubab kata ka deki ke namar balik kene di bentaman ke sajaj ngiju le ya ke jingpen baptis handre om tang ke jingpen baptis ngida donro ya ke jingkit kle ya kito ki bala dep jingpen baptis lara ki sonto
kiong ngaladep jipen baptis so ka eipat ngi hikai pat yaki ya kaktin ke jong blai bakumnu kila bansan bat ban yeng ken kamut ngadep baptis ngalayo bederek umun simbukoi hade hadin jong jipen baptis pe fina puli upol aga kam apostol no bakat kendai upen baptis ya kita kibaladep jipen baptis kan mau dan bakli kan dia jipen baptis sen long pop nem kalnong bakat kendai ke keren syai bet ya kata ladep penbaptis asen biang yaki hadin kata ubukti kiyo umun simbukoi umkut bat hangta udah don sendan hak kata ke school ya ka ban hikai yaki arsnem but upelong ya ka Ephesus ka pang pedeng ya ka ba unlek yalap seki we pat kisnong kum Thyatira sa Pergamos nang ne pat usna ya ka base ya nang kini ki khal arngot but nang ne pat am hakita ki arsnem umdai bu sakut tanga Ephesus ulek pat sya kini ki we pat ki jaka ki badan ha ka tu but u airo ki ong kum ne u airo ya ka exposure lane u elamru ya kita ki khal arngot Sya kita jaka upelong kesenrat dong ke kot bathok sepang kata ong ba upol upelong kita ki khalar ngut kum ki senran kum ba ki senran jug jisu ki ladon but upelong ye ki am bakin lek sekini ki jaka ba belai bat haba usutu bangan mino ni na Ephesus usutu bangamla ban syong ni hari ke Ephesus ke pang pedeng belai you namar Ephesus barok ki wan kadai ke jaka ka ba kala ban ong yefi ka jinglong Kristan hakiri gentle ka bas kemdo ka dia pa Ephesus badang tala pa bede nama kata pinda puleru ka sti Ephesus udah batai kai ka balang ka ordinance jong ka balang kumno ka balang ka bandan kai pa balang ka bandan ka shongkha ubatai ba utrai umno ula penem pinda ka nong ka bandang kong adu ka bandrio tek patik ubatai namar ka ne ubo bat hanre ura yaki syakini ki wei pat ki jakaro namar balai ulah hikai yaki hakita ki arsnam but om tambo hikai yaki uyalam ru yaki syaki feel bakum no kada ka church kada bandai kata ka benta ladang ikran sepangka kata ki chosen one ma iglesia kata ki chosen one am ki kita am umdai tamba pila yo ka jing penem ka fi ka jing penem pila yo hadin ka jing penem am pi hap kai ya ka ei ka butrai ula ai pi ka ba mo pi pen po ya ka gospel syaki wei pat ngamla ban so ngalayo ngalalong kristan ta lai pusnem pilayo jing penem la jong apatik na pi kam la de kristan kamlong kata habang ngayo jing penem am ngani thuru ikiwe ei ngayo jing penem perkat menta la ngale kanu no business am ngayo no ngaku mi thu perlo le lang mo piro ngi aida kanu tami ka jing penem ka jong Jesus Christ fi kata ka de ka benta ba ka mo bo upol wanra ya kata sepang ka jing pen baptismo haring ini poi biang menta kata ka de ka main topic jong i bangi wan berkeran na kani gesngi mo kata ka de ka list jong kita ki brio ki bapoi sya tu jong ngi kran hang ni kam dei bangin pen kulmar gi brio dei bangin wan ra da kwai ka jing kai namar ka khtin ka jong blai ka ong bo blai bangi shakri du blai berhenti de boleh renti ki bar stor subha pulai vi tu ka namar ublay umlong ublay ka jing ki wen henry ka jing sukken kumba kita ki balang ki rukhoi baro sau po ko ong henry tu ai bo on le itnat bat haka jirenti ya ki ei baro sing la renti fi our God is a God of order tadeng ta dei ba ha ko ke jakaw ong kum bai ha ko jakaw ong kum bai ukran kum ju ba but ukwa bi bangi dei ban kulmar de dei bangin nget bi ka jo tadeng ta ong hang neru am fi pulin Ephesus tu long saw ka khot ba san ong ba we try ka we ka jinget ka we ka jing ban baptist dei spang de kum bai tu le am tu ha ba ong ka we ka jing ban baptist ka ba mot ba tang ka jing ban ngam kam dan da kum we pat we try de tang u chisu ka we ka jinget ka de tang ka khtian tangat ta ndai da ka we pat maru blai jungi ude ublai ubon ra ya kata ka jing pen kulmar ndra ya ka jing renti ha ka ji shakri ba ka jinget ta ka kata madan ki bre ki ba ong ta hang ni ong ka we ka jing baptis mo tang shi sien baptis kam dei ka 1 2 3 kam dei shi sien pe tang ka we ka ba mot only one type bagata karukom ka dei ban pen ngam ban Kabli bun pastors borok mah kijing pensai ba pipila ai anget keniru kadi ka way ni ke list mo ba ubrio unum poi sebeneng unum yo bentah ka hima ku blai kita akan kiba pen kendo ik ktien ke jong blai kita kiba pen tam ik ktien jong blai bat kita kiba pen duna ya ktien ke jong blai anget kawan ra jing pensai ya pi iwp borok ling ba kini kijing pensai ling ba kini ki pastor biki ai ya pi
bat hakadi kapor ngin yo pat ya kaban ya biang syakmat pat ban pet sikiwe pat katokat ni kila syua begini yo ban penkut ya kan ni ka ya kan ni ka jinghikai hakadi ka sngi sakatokat ni mo i pastor idang dan king ban ai hapdeng jongpi ya kaban pensu thu shu nak tien jong blai kumane ila ong ba imdan kono kata ka ba shun yepi handai gia thu hang ni nak ni jaka nambar ba ngiso ie jepi markidan ki ba comments ki ong kumta ma pin poi beneng tang pisia ma ngingin poi dujok lot boro te pihi dalam di pina menjur ya kata ba piang ngin poi dujok lot baro tadin ba kata ngim ko in poi dujok tengya ai ka tin jing sisa nang ni ba fin lat ka dujok ba fin poi sya hima ka jong blai ngi ngim don ka jing yo nong ka jing du nong ka jing poi beneng ka jing poi dujok ka jong pi ka jing yo nong ka jing du nong ka di ka jong pi ka kamram jing sakri jong blai ka di bitang kata ban pentep ya ka tin ka jing sisa nak tin ka jong blai tadin ba kata hani ka por ngai ti biang hai pastor bante idang don sakto kat ni kan nambi so it pelat ya pi tadin ba kata in ai shu kan ya kita ki jing hikai nak tin ka jong blai ka to kan ni bede halor jang ni kalis ki kita ki banumpoi sya ka hima ka jong blai Jadi kita naduk menebas dang ni kren ya kene ka wei ka benta ba kata kade no Mathias no nyo ke khot bar foi jangan puli bang sa isen ka om ni om ubrio baro uba ong hanga atrai uban yo let apo ka hima ki beneng hani kala de ong te om baro uba ong hanga atrai uban yo let apo ki hima ki beneng rei utaken ubale ka mon ukpa jonga ubah beneng kamun om tang ba shu ong jisu ni try ni tang bala shu long kristan ni tang bala shu khot kumta de banyo rong sha kahima banyo let apo kahima ulai ritang kita ki bale bi ka mon ka jong ukpa ba banai ka mon ka jong blai de kri tang ka ching ko ngu tang ban shu pendret bi mdi ban nyo be ngadale am tur biang anyway kemo ong meneh ka tu ka kolosai nong ba ard khot bar po ong ba ngimla ban mani you blai kat ba mon na ta kita ko mai kren yang mantan ru ublai jongi ublai renti ubalong renti a god of discipline, a god of order mdai kata bangin shu ong somehow ublai sto yang ingin le am tur biang tur tamingela anget ha kam dai kumta ini puli yang ni kata ka sengi ni sungul ngo si sya kong sibun kit ong hanga ha kata ka sengi atrai ngingim sim ya lap ha ka kerteng jong me kini ki ki kino ya lap ta ha kerteng uji su ta ndai kerteng we pergi belai ha kerteng uji su hang ni ka ong biang ngingim sim la be no ki ksut ha ka kerteng jong me kini kinong be ksut tu ta kini ha ka kerteng uji sui ki suit ru ki pet bet ha ki lap kini bon ni kelaba mot ro kelaba mot ru bon bek suit ru pet hi bang ni kong ngim shimla le shibun ki kamba ro kerteng jong me kum ki le ru ki kamba le se kita ki santuli ki dak ru mo ha ga jing im jong banget ki dan ni ki dak kin bot ta banget ha kerteng jong ai bek suit ki la ben bek ki suit kin kren thli thmai ki kren thli ru mo te le se ki ra no te ki besen ru kita ni ka authority halor ke bor jom bomman ni ki di kita ka peniap ketar ka nam snewe ki bukti ki bapang kitar kin kia kini ki dak ki don ta ki kliang ta hatungim simlale sibun ki kamba ndai ka basusi ang ni basungul ngo ang ni kalong onda kumta te ngaru ngan ong persya ya haki ngam jula itu ya pi ki let no nanga pi ki ba jutrei bomman haji sang yang ni kitrai kam jong play yang ni te kum no pat uji su ong pi ki baju trai bomman ani pleng ka jing bom ka ngo ka dei ka jing trai jong bomman na ka jing bom ngai ka jing bom pediang ka do nut satar ka do nut pen ka do nut mashu comments klabiet lane wan shu kren kli jing kli kulmar da kawan bin ai no bomman ka ni tadi tala da kibriu ki kli ya ka bakin yo ya ka jingpen bet praise the Lord. Kino kibriu kli tang ben syukli ben penrem ru te. Kata te kawan no bomman. Lada kialap kan no lada kile kan no le jasang do mestap do namiat ru. Ra ka sengi jong jing bishar trayong pidai wei. Pida comments ke potternet komto em. Ndai bi kwa ben kala ka bomot ndai bi kwa ban syupenrem yi ki syakri bla jiet jong blai. Ka potternet kam dai ba peniang ki beriau.
pastor mantai yang hang ni bapeniang beriau. Ne mapi ki pastor skim dai bapeniang ki beriau. Dia bapeniang terhai. Dia fikran persya ingi syakri belai. Tes ajeng kan ingi tim dan iban besar mo. Tagad kita ngisiong ikata namar bersmuit kan. Mde bepenram dia pendom dia penserai pi. Tagad kata lada pikeli da ka bapiong sisangan smutu bangan nget. Yaro itra. De syukuli tang ban syukuli tang ban yo yania tang ban yo ban penram kata ka di jing trai ki jong bomman. Yalap ka pi yalap. Pi backsoot. Pi kran ki pi le sibun ki kamba haga bakadu try ongam jula itu efi Kini so nomor babun ki brio ki sosngano haladie baki sngodei no nomor baki baki ksut ki pad baki doi ki bapang ki okia ki kamba ki jia te ki la perkhat ba ngidon hakabadei ki bingile kalong ka babiang hari kram dala pet ya kan rekhot bible pa jisu ong pat bakado pitre bamban pat marhang di isisya kalong ka ketin ka ba bo jisu kran kor pelan ka ba khor jisya te tading tau jisu na do mentai na do mendai na do bula thoi kan ni uladap ong lupai kata pejo pi lengo mo uladap itu lupa kindan ki bakum kita kiban sa lengo hakata kesni bautran bisar kinang hatu uladap itu lupa ne kan saja bit tik kum taru hagasngi juga jing bisar kinsa ong bi yutrai lali tu trai kan ba Terap nariat lupa, ulah peni lupa, kumba ulah ada peni lupa, kumba kalau ada lupa ke skrip ya ke film ulah ada peni lupa kan longkum taruh. Tadi kita what I can berpindah nak kata ke list kum kita kijat beriu kan, mo. Halo juga tu mana pastor fikiran sepang gajing kan banyak sekali jumlah. Kadang kadang khot nam pastor ke bama ba. Kau ni haka citino rule bakat lai kau ni khot bening kong. Tu apa kemen siam baru kan pernah po ila dia keyboard di bakhli. Nama ramdan kenu keyboard lim dan ublay ti kita keyboard ki badan labu obet ya ki do ublay ken. Kumta ken nur bayang ile persa ta keyboard ile persa kita ka jimbo obet ki jong ublay. Haka dokot ke basaw ka karan sepang skri jong ublay kong. Nama ruta ulong skri jong ublay kenang ya ka man pen bhaya me. Hendai ladam menle ke basniu ta sngo shir kai mo me. Nama jura leno ai ken ya ka wait lam. Namar ulong syukri jong belai unong penir keput ken kenang ya kesipin stom hau tau balik ke basniu. Aku buat lam mengira abstong semakai. Kan ni kawat lam. Okay. Saya kita asta tak ada. Long bel abstong mana fiam kam jet abstong di brio. Dari bel jet di brio terai katangin nemlong hidup kum niam katangin lah sengap di brio. Mabunut ki brio ki ba ay advice si bon ki ingi. Nama bangim sengap kita kata dan ki ba isi no yeru ingi tu pastor. Te kalau kamu juga kamu pastor meneru halal jeng kata mo lihat segi komen saya kata. Angu you boleh bikin komen saya kata. Nilai saya kata. Henry seorang tanya kata pat kalau muka warning tu kan ni. Ba sikri jeng boleh menjura ala na ka wait lam. But kalau habo kerana ni lihat pastor kalau kamu kata kajing penir keput. Te Saya kan ni kata, we kat kendai. Tapi long kita keluar kita ka ngo. Fin ba me kijing bhaju kari. Lam da kum ta ta ka wait lam kan ban do epi. Ong try. Ka wait lam ka ikaktian. Nangi long kita keluar ka ngo tingin yo jing kerku. Nadangi le persya you play tenut ikin jat persya you ding tendung. Ding tendung gidi-gidi banat ta ki ba trap ta you ki marat klau mo. Uding bedung. At kenjat persya telah sumong ka kejat. Nak banyap itu. Kadang kita long kan ba iya pite takada fi ma judam ringi stoap. Takada fi kau na kau ketin jong blai. Kau la kau na namarba ni am ni pensong nong rem nang ni ka wei ka ketin ka bagi keren ka dan nong rem nang ni. Mdei na ka ketin purus kam jong no re jong no. Na ka jinga tho jong no na ka jinga kai jong no. Kani ri ka wei mo nga so kay bo Jesus Christ kren to gospel ka Matthias na manyaw. But kani ri ang ka dokhat ka bashir kay ba ba kalong ka jima hamru yang iwei piwei. Marhang to kita gibriam ki ong te ngila yalap yung gospel ngila le ki kamba ngila ben o ki suot aka kerteng ka jome mut ki wan ban dai la dia da ka ka jing le ki jongki hakamat ka jong try. But habs to gani ka wei ba ka jing penim
kadebit da kajing ayai kamdai da kajing le ka jong brio namar ngi yo ya kajing ayai kata kajing ayai ka jong blai ka pelong hapo ka jim ka jongi bangin le ka mon ka jong blai tadaw em ha ka dekat ka ba arpla yang tu em uji su tie ha ba kiwan bandai la dia uji su angam ji tu ipi but babun si sai kinyo sngaw ya ta ktien na uji su bonong ngam ji tu ipi but kani ka ktien ngam ji tu kong kadi ka ktien paring kong I never knew you mut aba ong ngam ji tu am kamut ki kham dan ji dei ai ru em baru blai namar ban itu kamut abdan ji dei nene kata relationship nene ktien paring ki ong ka fellowship habdan kata ka ji dei but si sien fidon kata ka ji dei baru blai fidon ya kata ka relationship kata ka intimacy ne kata ka jinglong ka ba chantam baru blai kani baru am ka mino napo ka jing em ka jongpi ma fidon ya kani ka ji dei baru blai tadaw am abang ipet na ka ktien ka jong blai ngasna ya kani abang apet sepang ni ka baong ka ngam ji tu ka bomat wat ya kata relationship bat ngi i kata nado basdang habang ipet haga Genesis haga kaper Eden habau bleyam utau ya ubreu ke e kabu kwa no bream ka debetang ka jedai tang kata ukwa bandon ka jedai bat ubreu tadaw habau bleyam habau utau ubreu udawan ban yesem ne ban kendo bat ubreu haga kaper bat kata ka jim bat ubreyam kala pendekut no da kata ka pop ka bau breu lale persya ublei bat minta pat ben restore biang ya kata udah Chris belalong kecing penisuk apa ding jong blei bat ngi bat namaru Chris minta ublei bat ubreu ki don biang ya kata ka jedai bat sisien ba ublei bat ubreu ki don biang ya kata ka jedai kawan ra ya kata ha ka jim ka jong ubreu am makin keloi nak minta ka teng ka jong Jesus Chris basic ini kisan ra namar ba ki don ka jedai bat ublei wat la ka di ban yap ram kim shep ting shu ma kata ka jedai ka jong ki baru blai ki da kloi ban ko Justru ke jeng dai ke ubok pa. ha ti kata di ke bu Jesus Christ ru duai ha ka pergi semde u duai na mentaki senrar uang ba kin itu ya ume u blai u besisha kata di ke bu blai kwa ka jedai bat u blai lada shisha fidon ka jedai am bat u blai am kum kini ke jengkeli ru ke numbi nama flash pun ko ngobe ya ke ibu kren nomor bom don ka jedai tadaw ki semi ini ke jing Kadaw Adam itu ya im sa mi ukan abel. em kataru ka dai ka jing itu ka kata relationship te Tay katakan. tadaw yang sutu ba Kidan bi so ke nya ba ko. ha kadang kisah te wa fi puli ti comments bagi puli ti comments ngap sutu ba bun sen bakam don ka jedai si sen badon ka jedai ami kloy be benong trai kamon ka jome Terima pastor kat fidang keren kapan kan mau ngau you way ubriu nak sakri jom blik tu ke ba ya keren nak ka fit ke description jong way ubriu te everything ke ibu Jisu keren nam margot gospel je Matias landong bashipau te hang tu Jisu ong la khot iki senran ba but ula ai ki ka bor dalapo ka khot ka baar pat uang ka gerteng jong kini ki khat ar ngut ki apostol pat ukhot iki senran ai ka bor ong pat gerteng jong kini khat ar ki apostol ti sin hi ba ka bible ka ai apostol ka bombat kila long ki halor ma ha ka kerdan de kila dan ka kam jing sakri yu blai but hang tu pin syam hatrai do pat gadan ka gerteng jong Judas Iskariot de tu Judas Iskariot ro am ladon ta ka bor mbek suit ke blak plim ba Matias lanong ba nyau ma but ya ka banle ki kamba ma kumpala ong hang tu te ya i be am bu Judas Iskariot udan lut kita ki jenglong baro uliat lut kita ki kambara handrei pat uji suang pi ki bateri baman tingi i sisa bo Judas ro abu tri baman udan bod uji sukres kemo om pi pastor dan jinge dei pat bod uji suban udan ka kamba akadan ki jingpin khia ulale ki ksut ulabe ulale lut ki ba ka ktien jumble ka ong de kemo kembla keren tu Matias lana banjau ritang kata ka we pat ka jinge dei pat bod Jisu pat dan takada ulalong no uta nong tre baman de Pi ak tien jubler ko ang bo baman la rung te. la rung Mar boleh uksoi urung namar boleh dan jeng dai te. Mar ka met jong o ka thli. Ka man sim jong uru kalong thli. Tadai ta ndai tang wei uksoi kam bo Jisu ang nyau thli ki uksoi ki bakam shar kai yo tu uksoi baneng kong. Mar ngangi neng kong udan tang wei uksoi buat yu Jisu. Dari namar bu umdan ke relationship ulong batli ubasuda bala susar bala sibuk penpet upersang ban penpet ida la di
Ulang kumta tu Judas. Dapat yang kafit lit ke description di Judas tu tadi bro. And plus you extra ro kowe. Baru ki apostol kimbat saipan ra. Dai tamu Temu ubat. uban. Di treasurer. Treasurer ubat itu ke saipan. Kata dia extra. Extra. Means he's blessed. Lalok jikur kuru. Akayo ke kot. Hanrei uklam la bersung tu ya ke jinga dai pat badu turai. Kembali ya keren ngaso shisha ba kumba fi ongfi fit in. Ngaso hagani ke singi. Ngila jong wanum ai tang bangin fit in hakaktian. Hanrei ai ngindon ke jinga dai pat kaktian. Lang ba ko ngo ya kaktian ke jong blai. Ma phi bon ba pet hagani ke pol ke menta. Ai ngo ya ka jing comments ke jong fi fitep ke ni ke wenga kwa ban ongfi ngaso tunat ya ka jing syakri ke bangi syakri. Ngim ju off ya ka comments. Namar balai. PH ru fiong aman, PC ru fikran. But ngi ya ki ba isi ru, ngi ya ki ba ru. Hare tang ka wai pat, ngi duai ba barok ki nyo jing penem. Ngim kwa ba PH yang ngi yo try. Haba si sen fi yo try am, fin syakri yo try. Aku boleh sibon comments, ki ba fi comments su ru ki jing kali ki jong pi ya ki bangila ngin jubab. Ya ki bangi sodai ban jubab lang ba kum ne. Ya ki bangi mla yang ngin mla ban jubab hoi tang ka wai pat ngi kren shy pi. Ngim ju jubab individually. Hari ki don pat babon ki ba yang ngi. Ke bangi yo i hang tu. Pi dang yarap no ma pi ban comments na ta jongi. Ya ka ba pi su tho pat ya ka tin wat ku jubab pat kelmar kan tip ya ka tin. Balada fi kwa ban son. Wan si ki jing hikai. Ngidon ka Bible school. Namar balai ya ka ban hikai pi. Ngidon ya ka jing syakri. Mangi celebrate ya ka jing penem ke jong utrai dai kata ngida shot ngida lek man ha ka praise and worship na mau utrai apa nem yang ngim dan shu ha ka jing shot te ngila long ki balai lot ni khawai man ka sing utrai mo shagane ka jaka mar ki we pet ki jaka one mo but namar balai ha ba pinang ban celebrate ya ka jing penem ke jong utrai nang ne na khato pin celebrate kam kraw ban haba pin don ka hima ka jong namar pin don sak to ging khawai song kurim jong kon lang brot kadi ka celebration ka bamot ngin celebrate lupa nang ne ban tikna ya kata fitep dai nama kata ha ka sngi ba ya tek tien da fiu pol upan kam ni kata ngala pan ya tek tien ya fi bad way bro ngil ada ya tek tien madu jisu fitep ka brio ka balai tek tien am kadi ka brio pu sam rke ba bat ka shu up dik dik lano kata ka sngi kan Kade. But ngi kwa e piru fit su thoi kata. But dai kata ngi celebrate ya ka ni ka jing penem. But ngi kwa ro ya ki wei ban celebrate. Ngi ai ya ka list ka daw ba dai dai ba bishare no. Ka daw ka dai ba pin light na ka to ka list. But tang bang ngi shu ong kane ma pi. Ngi kam ong kum ta. Ngi batai kane ka dai ka jing duna ha ka imlang ka salang ha ka jinget. Namar pitep balengi wan ra ikine. Ke discussion kumne lani bangini merging bot kumne bonon ra ka daw ka de ka jela jungi palat nyopo san persen de kristan ka basong si pat ka jingi kai jong kris kamro ngi persyang lang ba ka ne ka lat ka kabu ka bangiyo nang ne ya ka bangi na mar fite bobon ki brio menta ki don hakala ka jong ka parthai bat kata ka de ka social media but jisu on khelek sa ka parthai baro ka khalmong khelek sa ka parthai on khelek parthai baro ngiru ngiwan sakani ka perthai baro mat kada kata de www world wide web kada ong world ha ka tin pareng ngirung ha kani ka perthai ya ka bangin ya lapken ha kani ka perthai ngilala ban songhon ban fialap yaki tak ki para ki syakri le jong kan ne ngitep haden san post nem la roy lamba ki khon jong ki haden ngitep haden san post nem ka perthai ka mapsho try ong kelek ka perthai bat ngi derung banwan ra ya kani ka jing hikai ban ngai namar ba pi ngap bat pi pek kanon ra ya ka jing ku ya pi namar ka stunat ba ngasi perkat ni kani ya ki isi ru ki pek ta pabumot ngala ba no fi i ta ka bari Kade. ngiru i ba ya fi wah bat ngai ba pindon ke jing dai balu try next week ngin sa continue yang syapang jong kani but hadin jong kani am ni don the best topic hadin jong kani banga try la sam tiyong in persyang bangin pun kut ma haba ubriu ulayap ulayo ngin sa on rapat ia kata ka topik makan dalong ke jingker ku ya pi so up dik next week ngin amar ngin dang hap continue ngin jubab syu ya kito ki jing kali la ngiso ya hap bat kani ka topik ngin jubab la ngiso ya hap bat kani ka topik hare ka jing pan baptis ngatharai ngilangin penkut dah ni ada fikwa one ngatip balik ke kata kawai ke daw ngapasyon penkut
Namar na mangila he ngila sanem. Berkene ke jihikai kayak tengko. Andre ngi hikai pat da ke jihikai jong ke poternet. Ngikai da kene ke Bible balapan mi da ke Bible Society of India. Kabadan reu pun reu teliki kitab. Kibadan kumba kendai spa arpo kendai teliki lenong. Ngi wanra ya kata ya ka banwan ra shapi ya kata bat kumjur ka testament tamai kadon ko palat kadoi hapok khat aspa teliki lenong kidan. Ngi wanra ya kata badan kumbalai po ar hajar teligi dekot nang ne ngiwan ra epi ya ka jingkai but kane gade ka nong rim ke jongi ngim don pat subanong special mo ka kot nyam jong kane kanu ka kot jong ka porternet banwan ra epi ya ka jingkai ngora nang ne but ngi sutenat banwan ra na kane ke jaka kemau kane ka bible dei batok mangi mo kito palat sopong but ngi puliru ya kane ka bible ba ki babon ki balang ba puli hang ni hapo kejala ka jongi ngi wara na kani ka benta pan ngai ka long ka jing ka khu ya phi Henry Shaban pan kut don ka jing dai baru jisu ada fi padon ka jing dai ong kani ka singi trai ngan don ka jing dai na ban me nete yo long kumba ong isa don ngi shulong ibiang ko Judas Iskariot la yo lut jing don ka bor ban be ki so tang kata pidang sai pan ble kur khu bai biru hada kamot ban yo baneng baik tu baru spa arfi ruspa ada so tenat banget puli baik baru spa ada kami yok beneng namar boleh mendat dia dai bertrai wi tu menu beri Abraham ro namar ke Bible kada batai wong nang ta napo Hades udah ko pa Abraham udah tip menu beri Abraham ada kami dan dia dai tingi ko abang fi dan jadi ngin ya duai hakane ke por ke bementa mo pastor bat ngai kan dalong ke jingkur ko ne ke por ngai ban duai ta jong pi mo ngai ti si pastor bantai ne ke por Ngaslo kat begini keren nagani ke jaka umusim bakho minister ya fi Ukraine ya fi open kendo ya fi open sautu ya fi open ngai ya fi wan open lagi jong ke donot ke jong fi itu ai bagaktian ke fli asngo kan long shisha ka bor ya fi ba dei tan kinong asngo pin long re kinong le ru ya gaktian ke jong play persubhai la dia persubhai ne no persubhai yu trai tiun aru ki chikwa ka donot jong fi fin yo ba ka beneng fin yo rung sa ka hima ka jong play ini duai try ni ka por ai ngo eme bang yo ko na ben sngo kat ni na ka tien ka jong me trai ka tien ka ba im ka tien ka ba shisha ka tien ko konrat ka bam jukala ka tien ka ba im bam jukut but trying a duai men ka ku ni ki kon ki jome ha ba ki don ni ka tien ki don ni ka jing im bam jukut bakin ngap shisha bakin yo snow shisha bakin im ru try kat kum ka tien ban le ru kat kum ka tien ki le try na mar ki eat yeme ki le go try na mar go kona baki buram polat yeme but trying a duai men ka ku ye way ki nong snap ni ka por men baptist shisha ki do men sim ba khoi but da ka ding ge jome ba ka donut chuki kan plo ban le ye ka mon ge jome try ban ko ngo ye ka hukum ge jome banga duai nge ker ko ni ki kon ge jome na do men da ka singi kinum ya sho ha ka do kinum ya sha ga nyam ko kom ne ke ba kum kita Hendra kin ya men sim bagin em men sim kin long ki ba sha elam do men sim ka duai nge ker ku ye fi ha ker teng u jisu no panem amen amen try na kerkui ping in se kan do biang la shai ke sngi ba la fikwa banwan shaga ji shakriru pila banwan shibet aga por katwe beji po maulai nong kor but shibet janmiat pila banwan aga por san beji hangne ha portnet present hangne open nong tmai nong kriam aga por san beji janmiat bling kerkui ping in se shami pi shibet but shibet janmiat ko bli shibu